thaw Messi ya ka world record menta ka step ha ka final Eastern Conference ha ka bak Inter Miami kala job kput ya ka New York City tesan la wekol bat Messi ulayo ka we ka assist ka bawla pen prapum ya record jong foreign puskas kata Messi ulayo saus pak santali ki assist ka bawla simpas ya ka record assist bala batla slam da foreign puskas da saus pak sautali ki assist kumta Messi ulat thaw ya kene record ka watmai ha ka history jong ka football da kene ka we ka record ha ka jing yo buntam ki assist bat kum juru ka goal contribution saus pa santli ki assist bat khatlais pa iwe ka goal contribution bat Messi mentah ka ru ka jong ula yo khur ya ka trofi ka ba sa punyo lai teli ki trofi ha ka club Inter Miami kata ha ka League Cup supporter shield bat mentah ka step ka Eastern Conference Cup bat ke Inter Miami mentah kan sayo bone kunru ha ka final ka MLS Cup playoff lakan dari Persia ya ka San Diego balai Persia ya ka Khubor White Cup kum taru sa ka we ka trofi ka badang ape ke Inter Miami ladakan job ha ka final ka MLS Cup playoff ka ba compare bat ka ba penketik mensim yo Messi mentah ka step ka deiru bahakan ka final Eastern Conference ke Inter Miami Persia ka New York City baka kemi ukpa jong Messi ru kialej sekilang hakan ka jinikai ka kemi jong Messi ka dei ka Seli Maria bat ukpa jong upat udai George Jesus ubadeiru agent jong Messi kumta hakan ka jinikai ka final ka Eastern Conference ke Inter Miami Persia ka New York City dei ke Inter Miami ke balayo wat tap call ningkong ha ka menit ke ba khatsau lingbau Allende bat ha ka menit ke ba arpulai Allende la yo bing such call ya ke bala assist da Jordi Alba kan New York City kelapan pas call ha ka menit ke balai punyo nang ta ka Inter Miami kala yo ya call ke balai ha ka menit ke bah punyo da usel beti ya ke bala assist da Messi bat ha ka menit ke bah prapulai da Segovia ya ka bala assist da Jordi Alba bat ha ka menit ke bah prap kundai Allende la yo bing such call dei sendon ka hat-trick ha ka ne ka jilikai menta ka step kumta dasan na wekol penlimno ke Inter Miami ya ka New York City ha ka final ka Eastern Conference kumtaru kumbal ap kmilinti de kiba bun balang sisya Messi menta step ula yo ban thawi ka ne ka record ha ka jing yo buntam ki assist bat kum juru ka goal contribution bat dang deiru ka sen ka benengkong ha ka history jaga klub Inter Miami bahkan yo khuri ka ka trophy ha ka final ka Eastern Conference tengin sepej ha ka jilekai ke bandangwan lakan dari Persia ka San Diego lane Persia ya ka Khubor White Cup ka jilekai kan senang internet susu Khubor